Kikhot ke Khasi Students Union West Khasi Hills kila tulpat ba nya ka siningkong syakan Nongston Police Station namar kajing syakot hajir jong ki arngut ki nongelam ka KSU Nongston jan kot chispa angut ki dikhot ban nongelam ka KSU kila yami renti ban senran kini ki arngut ki dikhot ban syakot hajir kini ki arngut ki President ka KSU Nongston Circle samla Wilbest Wanyang pat General Secretary samla Coming Star Carson Teo kini ki arngut kila syakot hajir namar kajing penlong ya kajing talasi ya ki kot kisla jong ki nong bela barjela ki betrai bela hak karkhana sanar harwiang bat kiwe ki caka kumba anta kasni lelum ni ban wan sanran ya kini ki arngut kinong ilam jongi samla Wilbest Wanyang badai Presiden KSU Nongston Circle badai samla Coming Star Carson Teo badai General Secretary jong KSU Nongston Circle halor kajing syakot hajir ka jongki namar kajing lej ban pej ban khmi ya ki kot kisla jongki nong trei bar naki weipat ki jala ki bawan trei ha kani kadong ka thang ka jongi te nakaliang jo kaseng nyum sngo pher namar kumba ki nong elam ki jongi nadu ki senam ki pamenchua ki jupen kenmau ki ju hikai yangi bahaba phirung ki isu totep masiliang ka kejat pidon surok pidon hamadan masiliang ka kejat pidon hathanat lan he patok namar katan kum ki dekat bat kinong elam jo ki isu ngem sngo pher ngem sngo isu ya ki ni ki bakum ki kuni ki jingja hanrei ka bang akwa ban ong kini ka por kalong ba ha ka boyede bat ka khana jong ka Nongston haki senam khnai pol hasua jong senam khnai pol menchua hungni ha Nongston kini kidukan nadu kidukan cha kidukan di jengdi bat kiwe di kidukan la sensar labat daki barjela hanrei hadin jong ka jing ki jong ka seng ki isu bod hadin ki bobun ki jing syak pensitom jing syak kam jong ki dekat jong ki isu bat kumjuru kiwe pat ki rong ba hati te ki senam lalak ban bet kerat no iki bat ngilong ka senong ngilong ka jaka ka balaj naki nongwe ki nong ar kadau kadai namar kajing IT namar kajing kindu jong ki long shua ki jongi kabang akwa ban ong kini kapor kalong ba ngi ki long bantang sim kaliang yakani kari ka bi jongi naki long den jongi namar kata kijing penting kijing pen semik lang ba kita ki an lang ba kita ki lat ki lenti ki befer na kinong ni bor kin omla satya ban khang ya kamen simile ban khang ya kamen sim ban sakri jong ki dekat jong ki isu compare la pi pen tap ingi daki pol and ki spa teli ki mukuduma hanrei kajing yele jong ki kanang teng kajing yele jong kan om sange namar ngitip bangile ikini ki ibro nakabanta banyada nakabanta ban penek masa bat khamtam bakajaj mereu kan lain nak tersim jong ke jinglong merau bat ka bakhadu nakantu yaki paradokot yaki unit yaki circle ki bafer bahadin nang ni nang yai penklain nang yai penrem susu ka mensem ha ka bangin nang khanra susu kat ba kata ka sarkar leng baki an ki jongka kanang penterha kanang tuat kanang pensitom bikin khot kata ini nang skuny ada jingele pada kejinge kon nak benta benda yada bat ban ai ke sakri ke bapaka ya kari bakajaj bereu